Kat badang mi kisngi ke jingkiu ki kambean kala nangjor kham tam ha ka be de ke jingkiu ki brio ki badi bat khayi yo drugs. Wat la kala don ke jing persang na ki babon ki liang banyele persa yo new jingdi bosniu bakan thop na do ka sarkar bat ki seng balang. Hendrai hadu menta na kapor la saki pat ya ke jing yo rong udiu jingdi bosniu syakane ga jalla ha ka bala ban ong bakalan nang yai kiu kat nang mi kisngi. Haka nok pai sngi jo ke sitrai ukala lengkot arja arpsan ki Pulit haka kenhon District Executive Force DEF Bhoi District hadien ke jingyo jingtep ke babnya baki don ki bre ki bertemu ban wan ra drugs na jela Assam Shah Meghalaya kila penong ya ke jing pen upshrip hakat san mer haka baki la yo ban bat ya laingot ki bre ki basuba badai ki nong khayi drugs ki bawan na ke jela Assam. Yakini ki beliau la itu kerteng kumu Ikramul Hussein live house nam karta ubana kupali mari kemanjuara Begam live house nam karta kabana Inak Ali Marigao bat Nihar Begam live house nam karta kabana Amtola Kurup district. Ki Pulit kila yo ban Kurup hado arspa sanpusau ponyuen riu gram udrak heroin ringkat kepisa sanpu prahajar laispa enro pautingka bat southly ki mobile phone nakini ki beliau. Hakabe day berkini ke Jingjia ki Pulit kila register mukodma Hanongpo Police Station kat kum ki kendon NDPS Act bat ke jing toket kadang ya cekmat. Habatin pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka Shah plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka Shah plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.